Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden jong National People's Youth Front uba kitbok lang nong rem. Habakren nakajingelang yalap election jong ba samlin malngyang kabalong menta kasngi ka arpu artrik uyayong arajar arpulai hakasnong wailingkut kabahap apo kasoyong constituency ula siat parsi uba sensyar lingdo ubade kertong ke UDP na soyong constituency da kapapendon kam ni ki kenten jong melung sosotam ki baong baro ubreu bastad manubala ban len lakhlem da pli kalat kumno unlat ban kren ubala pen kelapat da kabaong ba umelung uklem ong batang uba jerong ubanang ban kren pareng kren hindi uba pas lo uba pas master udai ubreu uba start henry umulung ukdup lang da kabanyaw ba baro kilong ki bastad uda ongru bala da kat yu uba samlin kidang keno uba be kat no tam ni ki pat ba ka wailengkut ki balong ki nongrep kin ong sa kumno pan hagani ka sngi ulapan pauru bakum ke NPYF kabaladon palat arlak ngut ki dikot apo ke jela barok kawai ke yang hasenda jong ba preston bat ke NPP pan ai ke jingkershan ye ki kam ki baki nongelam ki trei naga benta ka bha kamiat jong ke jela hi barok kawai ule yaro ru ye ke sarkar apo ke jingelam jong Konrad Sangma baru ba preston tensong halor ke jing perkhat jong ki naga benta ki nongrep ka thain lingba ki lat ba pher udah ongru baka jingkren ben jong ke UDP bat ki wepat ki breu na ki seng ye ke NPP kadai namar baki kren ha ke jing bemtip bat don kam ban ai ke jing pensya ye ki wong ye kito ki kenten wong baro ubreu wastat mano balaban len lakan bepli kalat kumno online ban kren ukhamong umelong batang ubajrong tang banang kren pareng tang bakren nang bakren hindi tang bapaslo ubapas master degree udai ubreu wastat handrai ukedoplang jadi lang bara da kabang bara ubreu wastat kabamot yana udong risnyang ro ai kinong mga stat ha kakam risnyang jonga ya pi kinong rap kibadon keleng ke konstitusi soyong ro tong ini stat ha kakam rap ha kabam mulong mula kedoplang yang abada piro dai nam dai na kata ngong bara pi ki pai ba jong ka soyong konstitusi ya gitu kibakin obe coba ding samlen ngong tha hi mapi banong manado la sai kasi late pa check up no ya ka sa sanker yo don ki titria ki bala baklahan yang tai rai lem kumta pan sukan obe ka coba ding samlen umada pi pai ka kri ka jomu laya be hi sa kakertan ka kri jong madu preston Nasong sadin jongki baru harngot ngapai jika klik hot dan tamis nyo badang samlen dan raya ngapai hisap kena dong adong perston daidam na kata ngong kini kenten nak depa lada kat yo badang samlen dan kenobe kita ki parti ya phi lelai kinong ida welan kot bat ya phi ki pai ba nong rep jong ka soyong konstitusi ngam tip sok ki panihap kerdan bat kiai ngam tip ya kata se perkhat ma phi hanrai ngan ong ya phi la ka yo badang dan kenobe ya phi lelai sispa sha dai nam lei na kata perlak ngam ya phi hamo kerwat haba wan uta wei ubah pasan ubatai kata jing start sayan ke jogu apa wei perlak masa bawa ngap yang kita jing batai jongu kan kita buang no wasongnya kata ngap wang to kaina beta jing start jong me namar be ka start mu ong ta orang ba hi namar ba ko ong bang na basdang umelong ukhamong bastat tang utau bapiang ga kerdan pule pihap na bangai kata pihap na sepanggi kam sakren beng jongan panbiang yai madu perston kajing sakren beng kajing salan themau haki social media kalong bapelat ton rei ngiki NPYF sar ngan yathu yapi katkom ka report ka bangalalom na paro ki polling station security ki block committee jong state ka jongi ngan yathu yapi hadu ka khnil kane ka khalimat ka bamta ngila cross ya ka arlak ngut ki member hapo jong ka jala paro kawai kum ki samla jong ka National People's Youth Front bat kini ki samla ngong sar ngi yang hatin bat hakmat jong phi ban kershan ya di kam ka bapi
naga benta ka bha kamiat jong ka jela ka jungi hibaro kawai wat yang au batang dei tong presiden jong ki samla jong ka stero lakren bain ha kawai ka jing angala pe ja kawai ka komen ba ya komen yang kain ong kita utonong komen wong namar hakta kawai ka statement ka mga ai ringkat bat kinom kitam jongan ka state kan ka khamdum kata ka jakat na lor mga layong lupa nga khamthangyong susu kata ka video nga nga pe nga yi kumta pite bong no uni presiden jong kana jong ka state and PYF ka ba ikop di khorli ba no habatangnya ka korsauru ngam tre ba henry umang perkat yang abong di khorli henry umang bonong ya pi nginya mabno ay kito kijing kren kiba kren ba nyangi ngangan ito ya pi ka sarkar apa kajinglam dong madu persatuan bacung pa konrad ki perkat ba nam takin nongrap ki bangam kwa banjer ya kita ki mission ki paper ne namarkan sheme ka por ya ka kamri jingri ki shem kya adu kata henry ka wai ka kam kaba ki wai pat ki party ki kren banya soyong ngaman se banong ka ni por ka sarkar ka jungi ka launch ka wai ka mission ka baki ong ka pikri mission but kata kalau menyerap ke kinong risnyang bata sam senyang ru lemba ka progress kumanyo pusan teli ki senyang hakin nongrap ki jongi hoi patla banda blut ke kinong rap namar ka mission ka vision ka kini ki visionary leader jongi kalong bangin tapam ngin jangna nala ka jong ka jela balai ngong kumta hadu menta ka jela ka jongi kampat dap tang senyang nala ka jong ka jela ngayo slow haso yung konsekuensi ong uwi nong kren jong ka party UDP ong hana bakis nyang basam ke NPP laya blut laptaro hana yung madu perston bancingi haka kius nyang katakan ni jengong jong UDP nganong yung tu samla bakren itu nganong haswa bapikano ya ke NPP bagi yung madu perston kelishwa yalade hapo wilengkot ngam tharai ma philadap senyang tang nasional jong dei dam dei pempadap nomor bangaru harong thong ngarisnya tambat ya nasional jong ngambadla ban pendap ngasuto bhai kata batkum ke jela hadin san phosnam tang yusnyang rong ngambadla bandap ki kyakren ben ya ke jing yap jong itu kisnyang nganganong kadai bai kato kani na kisnyang kiyap nakas nyu phosan hajar kli dan kato kani ki bayap Henry pide ban kalipat babale kiyap ngan yutu ya pi tangus nyang konro hadu mentang empanaban penmi nala ka jong kejela na kata ngong ya gitu kisamla lagi dai na ki political party paper lagi dai na ki kenhon seng balang ki paper ki bangada yoi kata jikren bai nya kacing samsnyang kat hadu bagi ang ka party NPP kadai ka party senyang ru nganong ya pi namar nisyam bangim patapam ngimpadap kato senyang nala ka jong kejela na kata ka sarkar ka jungi ka kwa ya kani ka mission kenang bangin tapam no nalade yalade kata kani ka jing tumo tenna kata ngong kito ki baju keren bay ni kini ki kam no ka NPP namar baki kren ya ka jing bomtep ha ka jing bomtep te na kalian jungi ni hap ai ka jing pensai kan jet kan soj ha ya bedai bat kata